ka jingshaniah u paidbah ïa ka District Council. La pynlong ïa ka jingïalang ïasyllok lane ka symposium halor ka Article 371A bad ka 371G ha Sankardev College, ha kaba ki nongïalam ba kongsan ka saiñ hima sima bad ki stad aiñ ki la ïakren halor ki kyndon riti synshar ka ri hapoh ka khyrnit kaba hynriew. U Bah Robert June Kharjahrin na ka seng UDP u la ban jur ba ka Article 371 ka dei kaba ïada, katba u Manuel Batwar na ka seng Congress pat u la pyni nia pyrshah ban pynïasoh lang ïa ka Article 371 bad ka khyrnit kaba hynriew. Ki riew stad aiñ ki la maham ïa ki MDC ban ym pyndonkam bakla ïa ka bor jong ki bad ki la kyntu ruh ïa ki ba kin pyrkhat sani halor kine ki mat kiba khia. Ka Mizoram ka shna lai tylli ki Regional Council. Ka lai ka Chakma bad ka Mara. Naduh ka dang don u Shahir la don pat lai tylli ki Regional Council. Hadien ba ki la ïoh ïa ki Union Territory, ki Mizo ki dang pyrkhat ba ka la biang ïa ki ban ïada, ki bakla ki pan noh ïa ka 371. Kim lah shuh ban phai sha ka Sixth Schedule. Kaei ka jingduna jong ka Sixth Schedule ka jong ngi kaba treikam ha Meghalaya ka long ba ka wan ka 12A.